Kajing ai kublai pi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong trai Jesus Christ. Hagani ke ski ngin lei ben pusan da ke tien ke jong blai. Ban ngin ye pulien da ke gospel ke jong Lucas ke jong ke bakat lai ke khot ke bakandai. Ki kintien ke bong lara un seisoh te ba. Henry lem kum ta men seket no ye u. Ka tien ke jong blai ke thu shpang ke parshi jong ding dembur ubam seisoh. Long bala don we briu badon yu ding dumbur. Yau bala thunga ka briso. Berlawan wat so hau niu ding en rium shim la shame e. Tiu niu briu la ong yu nong sumar briso. Hakmi kini laisnam lawan wat so no niu ding dumbur. Tingam shim la sham satia. To ket no yu balai ba on pelen ai rui ka kendau. Barka Bible ye thua ba ni unong sumar briso ula paik tien shau kenrat udong ko try to yu sahakani kesnamru tat ondangan ti saudong yu berbangan ai seboru laron seisoh te ba henrilam kumta men seket no yu kani kalong gajing hikai ke kodor shapang gajing im ke seisoh ken mabo bleu la bu ingi ke pertai bengin seisoh kam tam har gajing dei ke bakin jaman sim Jesus Christ ong pipim shim la jiet yanga hande ngang la jiet pi papin yo ban lit ban seisoh ban bigi so jom pi ken long ki ba yai ne u blei kwa ingi begin long ki ba seisoh na do ke bastang ha do ke bakot u blei kwa ingi begin em ke ba seisoh habang ikren shpang gajing seisoh u ding u bapen mi ki so ulong gajing bentoy na ke bentagi brio ulong gajing kerku na ke bentagi tu ki nong sumar ulong gajing kerku na ke bentajung tu trai u belat hung yu ding kum taru habang em gajing ke seisoh ilong gajing kerku ki brio pan ki pensko baru yu blei blabu ingi hagri ke pertai Tihan rei lese ha gajing ya lenti na kinong ki daw ngem shim la ban seisoh ngem shim la ban san ha gajing long bakin jaman sim ngem shim la ban sei ki so jong ban sim ha gajing ya lenti ha gajing dei bat ki para brio ha gajing dei bat ki jing le ki bangi yesham ha gajing dei bat gajing shakri ngem shim la ban long gajing kerku shiki we leng bagani gajing thu ka baning kong ya ngiran kam man yo jingi kai galong ublei kwa ban ai ngi ye ka lat sashi sien le sengim shim la ban sei so ai ki por blik no utrai kwa ban ai ngi sashi sien ye ka lat ai ngo ublei bin la ban ring ban paniar man siem ka lat ka bangin kala ka bamot na ka jing le bayap ka lat bangin phai pat sha ka jing khot ka ublei lo khot dingi ka lat ye ka bangin shash kor pat sashi sien ye ka jing lam ka jong ublei Lara kumdo film shim la ban seisoh agi snam ki bla lit no. Ublei khot ye pi. Ba pin seisoh no nang ni shakmat. Ai bagri ka tien ka jong blei kan longkum ki sbo. Ki ban wan hai ka jingim ka jong pi. Ha ka fin la ban seisoh no. Om sho kum ha ki por ki lit no. Te minta ublei ukwa ingi bengin seisoh. Te deni ta ka daw compare ke e ka daw ko long ingi bengin am seisoh. Inum pai kmat sho shakini ki daw. In pai kmat shaka jingai e ka jong blei. Uban penla yengi. Bangin pendap ye ka jitmu ka jongu. Bangin seisoh hagani ka pertai. Par hagani ka jingi thu ka tien ka jong blei kong. Bahadian bala bo ye kis bo saudong jong niu dien. Lara niu dien shim lala ban seisoh wat hadian jong kata. On ket no yu. Tikatak ni ka jing shisha jong ka jing em. Lara ngem shim lala e ka pendap ye ka jitmu ka jong blei. Ka por kan poi banginam yo shu e ka lat ban pendap. Inam yo shu ka lat ban le e. Te dene ta ka dawal da ka long ka ba e. Bun sien ban pai shadien. Habang ila snut ho ba ka jing alenti ka long ba bakla. Henry la ring shimi ka sinjam jong ka jing kala ka ba. Shimi ka sinjam jong ka jing skoret. Ka jing e ka jong blei ka dabyang. Balarangi pai show blei. Ha ka jing alenti. In shashkori ka sur ka jungu. In shashkori ka jing alam ka jungu. In kongo e ka jing khot ka jungu.
ka jing jing ni ka pertai kan long ka badan jumat pada ka wei kesngi in yo e ka bai nong ka badai biang te to blen ai bor nga bale pi ka ni kesngi nang ni shakmat pangin ka jing ka basai so na ka buram ka jong trai ublen kul khu yi pi basai sien pan ka pen kan ma pi ubleu e je pi kumba pilong amen.